Kubor nagaslem jong unongsan hima. Ka Hill Farmers Union, ka sangkinang rep, nakajingit ray lang, bad ka office, ka Director of Health Service, badru ka IT, siya kena hispakanyo, mentakas ngi, kila pendap, ikijing IT ka, ya baro ka frontliners, kiba jay rap ikinang rep. Namar kini ki volunteer, kida ki bijude ya rap, ikinang rep, hakelang ki jaka. Kidanru, naki kiba julet, penpoy ki jor shamanla ki tliyeng. Pat penpoy ru iki jembam iki breo, kiba syang quarantine. Badru kidan naki baju volunteer ha Anjali ka yaudelang jo kinong rap. Happy kran mo General Secretary jo kanika seng. Ulai wer ki para nong rap bada kinong syang banwan sakamat banwan ai tika banya da ya kani na kanika klam ka blasar na pang klam ken la urit ne ukraw. Nga kerteng i ba alfan bot kartentio bat nga deiru General Secretary jong ka Health Farmer Union Central Body. Mentakas ni nga asyum ya kani ka senjam ban pendap ya kaban ai vaksin ya lade te aku aru ban pha ikene ka message lingkong e sa barok ki para nong rep jongi bat khamtam se kinong yalam jong ka Health Farmer Union ini ka vaksin ka banga ai mentakas ni aku ban pha ikene ka kubor ba namar ba kum kinong yalam jong ka Health Farmer Union yala syem ya ka senjam ya ka ban rescue ya ki jor jong kinong rep nakawai ka jaka sa kawai pat kadon ke jings ir teng hawa hangi kumki kinong yalam ki basyem ya kene ka kam namar ba habangilet seki snong ki thau jongki para nong rep teng ki ju ken hat yangi ban rung seki yang jongki wat ban ba bandi sha wat kumta ter hoj nakaliang ga jongi ngi ju ken tat yaki namar bangidon kene ka jings ngo salia ya ka ban le kumta namar kat kun ka protokol jongka ka chakya tenre ngaku ban pha ikene ka message bakani ka vaksin ka bang ai mata kasngi kadai na ka banta ka jingsngan ningkong yalade ka baar kandai ka jingsngan ka bang abu hakmat do na ka banta ka yeng kasam ka jonga bat ka balai kandai ka bang di ban smutu bha ba kum kinong chongsinong haba ka sarkar ka ai yengi kat kani ka kabu ka ban IA ya kani ka vaccination tengas ngau ya ka ban penslor ya ki weiru ba ngi kumbang yo i ngaya kendu iki perlok ki jonga kibala poi hadu ke hospital namar ka jingsakta hanu kunyang COVID-19 kiong ba nama hadin ba kila poi hospital lada ki nurse lada ki doktor ki ai shipo inject ha ka sisngiro bopli kimlali namar ba kamet ka jongki ka don kamtang ban survive kamensim ka jongki ka don kamtang ban survive namar kata kadaw ngasngo ya ka ban penslori ki nong chongsinong ki jongi ba menta ka sarkar kadang IA yangi ban vaccine Henry kan sapoi kapor ka ba lesi kan sadon ka charges nakabenta kan ka vaccine ban ai vaccine kan long 1,000 la ni kan long 8,000 la 2,000 kat ba kadai kumbang yu i wada menta ki don ki hospital hapo shlong ru ka by registration ki shim nakabenta ban vaccine tengah sngow ya ka ban penslori ki nong song snong jongi bakin mi syakmat bakin ai inject ban yada ya la de first dose kampat biang second dose dangila ai kalalong pura ya ka ban yada ya la de ngasngow ya ka ban kentu ya berokaj nga kiperlok ki jonga bun sin haba hadu menta kidang bun ki badang keren artetin kidang bun ki badang pensngow bangi empat snowmon ya kapan ai henry ngan ong ai fi lada kapoi kapor ka ba fi sakta hauni COVID-19 kan ong ai fi finala poi hapo hospital kidang kiperlok ki jonga ki thu ki ong ba kadai betang ka jingya fight ka jongi simet naga bentaban pelaj im ya kamen sim tengah sngow ya kaban ai ka assurance ya berokaj nadu ki paranong rep adu kinong snong haka jela ka jongi bakin wan sakmat bakin pentik na yala de namar haka bakut ngan ongi fi la rafi pang fi sitam finumla ban yale da ladi yala de wat haka pang ka sitam henry fi ban shania haki doktor badai kinas fi haban shania haki tik expert dan namar kata kadaw ngas ngau ya kaban kentu ya baro kinong snong jong ka jela hi megala wan sakmat vaksin yala de pentik na naga bentaba finyo ya ka kwat ya ka papura